Sim dia wai stang mas Bakhuid nomor lai spa lai pusat. Lai spa lai pusat. Hakakateng ukpa badukun badaman sem Bakhuid. Amen. Kajing happy bad kajing suk now belay ukpa bad now try jingi ujisu Christ kinan rengkat bad pi. Rengkat bad pi. Habang isdang ya ke hagane kesngig bat mai ko hanmen ko para kadai hok yang bade pi ban pen pau kajing snungu ban pen pau kajing yaro. Kajing kajing yoblay nag banta kane kajing ke batmai ka bol a hingi bon yole se menemet haba klej al gijong kajing tia haba gitia bat kimla shu banyo ne banyo ya kane kasngi ke batmai hanrei ublay wit kerpang yinga badepi ulari la somar ula penlaj yangi nagijema kajaman sau nagijeng pang nagijeng stom bat ula kersu tia yangi sachisin Balai ngi kena kesngi ke bapranai, kesngi badap dah kejing kemen, kesngi badap dah kejing kermen, kesngi bakhot yang ai pi we pi we banwan kam jan chu kam kerpang ha kena kesngi. Bad yole se de kesngi ke bakhot yang ai pi bangin penbet no yala kejong kejing im, kesngi ke bakhot yang ai pi bangin wan kam jan chu lengba kejing duai kejungi, lengba kejing im babaha jungi, lengba kejing kejungi ya ki para briu. Bad yau blay kam kerpang. Den mata kadau ha kena kesngi token in kerpad yo try bon krishan yang yunai boringi. Uni rab yangi bangila banwan kam jan chu bangila ban no ya kijing em ki bangila le manin kam tame ki ba ngila le snew. Den mata kadau ha kena ke klemat ko hanmen ko para token ngin penbab no try nag banta kipop kisang kiba ngilale hagijing embryo gijungi kanang baut rayun mabno kanang baut rayun side no ya baro kina kipop gijungi ban ngilong sisha kita kibryo ke babidor bantrwa ya kane gijing maya ke bakraw den mata kadau da gijing sngoret gijungi bad gijing pediang jungi ya lagi jong kipop bad kumjuro kum kadak gijing kelag bamot gijungi man penbait no yala ka jong kajung em ngin penbab no try habang yidwai lang rengkat ngapla haublay badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang alale pop shibun da gijing perkat da giktin da gikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat bakraw jonga namar kata kerpa ya kamaria Bakhuid kabai sa kathe suti ya kengel bat kirikut badapi ko hanmen ko para manduai na kebanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi badalam abi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bam jukut amen Try ken rat ko place yangi try ken rat ko place yangi Cristo ma ko Cristo ram ko no penim jongi penim yangi try ken rat ko place yangi
Hakane kamas ke Bakhuid ngedawai kerpang na ke benta ki bapang besistam setelah ke perthei kham tame ki bahi nga Sam Sngi ngedawai kerpang na ke benta Thomas Im ba dan kejing pang kejing stam hakane ke Sngi ba usha sumar mata ke Sngi downtown hospital ben sapoj ngedawai boblei tracken rat undan rengkar bat I kham tame klemat jong kejing sapoj ya I Giduai rukum ju na benta gajing koi gajing kya jong I Brigida nong neng ai boblei try kan ra rukum ju un kta I in yo gajing koi gajing kya ke ba pura Giduai ru na benta gajing jathat jong kaman sem jong I Atiar Singh Shadap ai boblei try kan ra un mab no I kila kilet kitam giduna gajing I adun yelami kaman sem jong I sha gajing sup beneng Koblei meuba ai bainong ya kikam jong ki bahok bat ubatrua ya kajingmap ha kinong pop ki ba kala ki bamut toy sne yengi ki ba khot karpat yame ba kajing phla ya kajing long ba pop jongi kan ya rab ban yo jingmap na ka banta ki like ki let jongi daut rai jingu Jesu Christ khon jongme ube emat basansha rengkat bat me ha kajing yalong kaway jong omen sem Bakhuid ublay junam la junam Amen. Kajing pula nak kitab Isaya. Utrai wong kumnei. Ha kaya kajing ai ngala jubab ya pi. Ha kasngi jing pen im ngala yerap ya pi. Ngala ri ya pi ban ngala tung ya pi. Ban long ke jutang ya kipai. Ban tei biang ya kari. Ban penpenta ya kanong kenti ke bahasa syra. Da ke baong hakikoi di ale mi. Ha kito kibadon ha ke jingdum pen I yalade. Kin sayo bam ha baro silenter kelenti. Halor kisentai siap baselen baro. Kin salong kijakabam plang jongki. Kinom tengan, kinom seliang, kal kabasyit terha, bat kasngi, kinom dik yaki, naba utau basne yaki, un sabtin yaki, bat hajan ki umpo liu, un sayalam yaki, bat ngal sepelong yaki lumba, jonga baro kalenti, bat ya kalenti ba jonga en sakenton, hakmi, kine kinsawan sya jengai, Bat nakmi kine kiba nashatei bat nasha sepngi bat kine kiba na sinim turwai kemen ko beneng bat toshat kemen ko kendeu tukan hoi konong ba bat ko lumba turwai jam nabau turai ula pentingan ya lau pait bat unsai snei ya kiba lanot jong u penban kasion kalaong utrai ula I no yanga utrai jonga ula kelet yanga kalak mo kakemi ban kelet ya ikun jongka ibadang buin bahkan nom ichu ya ukun kakpo jongka wat lada kine kin kelet ngate nganom kelet dalilei kaktien jo utrai Nyisong uyau le. Sam cispa sapusan. Nakalambar praspa nrepusan. Praspa nrepusan. In rai antifuan baar. Bahoka kijing rai jong u so idyang ibaro long utraya jan baro bawadia u ikmat baro ikmit shabe ikmat jentau baro Mai sayagi hala ayo kershanu trayagi
ki jing rai jong u Sngo i yang i ba rom Mong u trai a chan ba rom Ba wa dia u ai u trai jing qua ba rom Jong ki ba i dia u Snap ki ba kan nga u pelai dim ba ho ka ki jing rai jong u Chiu i jiang i ba ro Ngong u trai a chan ba ro Ba wa jia u Ya ro you try U Christ Jesus Yen jai ban saka gospel jong Ngalong kajing mi par berkajing mong u try U tau bange changa u nom ya Ya ro you try U Christ Jesus Yen jai ban saka gospel jong U try don rain card bat pi. Engkau berpilu Kajing pule na gospel Bakhuid kat kum u Yohanes. Kau burong kami ikut try Hakata kapor u Jisu la paiktin ha kiju. Ukpa junga udang yai trei ban ngaru nga trei. Dei na kane kadau bakiju kila nang wat dong ban penyab yu. Namar om dei tang ba ula pen ken ya kasabat henrei ula ong ba u blei ulong ukpa jung uhi. Bad ha kane kurkom ula pen yarangkad yalade bad u blei. U Jisu ula ong haki shisha nga ong hapi ukon umla ban le e daladi henrei tang yakaba uyo i ba ukpa ule naba kat yakaba ule yakata ukon ru ule naba ukpa ui jalau kun barupen i ha u yakata baro kaba uhi ule bad un sapen i ha u yakikam kibakam krau ban yakini bad pindub lengo ngan Take kumbau kupa open mipat yakibayap bad uai jing im haki ha kaju kurkom ukon uai jing im ha kito kiba ukwa banai ukpa umju bishar yano henrei u laai yakabor bishar bapura hau kenang ba baro kindub ai buram yau kun ha kaju kurkom kumba ai buram yau kupa Jar bamburam yokpa, umburam yokpa. Jar bamburam yokun, umburam yokpa, bapha hau. Shisha ang api, jar ubasa skor yagiktin junga. Ba jar bangit hauta ubalapha yanga, udan yakajing em bam jukut. Hab ha kajing bishar. Henry ulalat sasiliang na kajing yab sha kajing em. Shisha ang api kapor ka nangwan bat kadementa ha kaba kibayap kin sayos ngaw yakasur jong ukon ublay bat kito kibashaskor kin em naba kumukpa udan yakajing em haladehi kumta uai hau konro ba undan kajing em halade badula ai hau ya kabor ban bishar namar ulong ukon ubreu wat lengo yagani kapor kan sepoi haba kito baro kibadan hagejintap kin sayos ngau ya kasur jungu bat kin sami na gejintap kito kibalebha sha gejingmi pad jong kajing em bat kito kibales new sha kajingmi pad jong kajing sha panrem ngamla banle ee daladehi kumbang ayos ngau nga bishar bat kajing bishar junga kalong kahok
namar ba ngamle ya kamon la jong Henry kamon jong uta ubapha yanga ka gospel utrai Ka jing ya ro ya me ko Chris. kumbangi sayos ngau man kapor kawe ke jing ong kumbalong ukpa ki kun kin long kumta kumbalong ke kimi ki kun ki long kumta den mata kadau bang yui ban ngitip shai ba ki kun ki but ki im ya ka jing im ka ba ki kimi ki pa ki im ne ki le kumjuro ki khna school ki but ki im bat ki hikai na ka jing im jong kinong hikai jong ki bat kumjuro habangi pe yala ka jong ke jing im bo nangi yolesi ngi bot ban ngi im ya ka jing im ka ba ki ba e ki ba thon ki jing ki im ngi bot ban ngi le ban ngi im ya ka jing im ka ba maki ki im ne ki hikai yangi ne ki betha yangi de na mata ka daw manga ma phi kum ki kristan ngi de ban im ngi de ban bot ya ka jing im ka ba u jisu u hikai u pani ba du pha yangi ban em den mata ka daw ngwa ban ong ha phi kana ngut kein nanga bat na preng jong phi ki ba bot ki ba em bat ki ba le ya ka ba jisu ula em ula le bat pha yanga ba de phi ngam ong ye phi bangan jubab hakane khlemat han rei haka jing em ba marwei junga ba jung phi ngide ban jubab ya kane ka jing kali ka ba ngila kali mentan kanong uch sha na nga ba na phi ki bala yo sngew ki bala yo i ki bala yo ya kane ka jing hikai ka ba jisu lai ngi em ngi le ya kane ka jubab ka shong hanga phi marwei Haka gospel ba matagas ngi ko hanmen ko parang yos ngeo ba jisu ong kaju kane ka thim uang ba nga ngale ya ka e ka ba ukpa ule nga ngale ya ka e ka ba ukpa ula ai nga im ya ka jing im ka junga nga ngale ya ka e ka ba ngale kat ka ba ukpa ule namar nga yo i ya ka ba ukpa ule lada ngamle ya ka e ka ba ukpa ula le lada ngamle ya ka e ka ba ukpa ula pthai nga ti ka bamot nga ngam don kata ka jing iju bat ngam don kata ka jing le hok ha ka jing im ga junga kane ka ba u jisu uang ha ka gospel ba mata ka sngi hoi habangi puli habangi puson ka gospel ba mata ka sngi ngila ban yoi ngila ban shibun ba ki thim han rei nga kwa ban jer ban khot ban wer ya pi we pai we ngin shim ya kane ka kentin ka ba jisu ong lada ngam le ya ka e ka ba pau le lada ngam sham im ya ka jing im junga ya ka ek ba pa junga wala ptha ya ka ek ba ngayo i ka ba le ka ba mod nga ngam le hok ka jing im ka junga habangi pe jala ka jong ka jing im ko hanmen ko para kat kine kisnem ngila long kristan kat kine kisnem ngila bud ya kalanti ka ba jisu wala pan i ngiyo i ya ka ek ba jisu wala le ha ka jing im ka junga ka jungpi ho jale si ngitip shai bangi ngim pat yo i dala ki jong ki khmat ki jongi ya ka jing im jong jisu ya ka dormet jong jisu ya ki din jat jong jisu dala ki jong ki khmat hanrei ngong epi da ka jing im men sim jong ba jong pi da ka not jong ka men sim ka jong pi da ka jing puson ka jong pi da ka jing im kristan ka jongi ngilayo i ya baro kine Ngilayos ngeu ya ke e ka bau jisu ula kren. Den mata ka daw kanango sha nangi ngi em ya ka jing em ka jungi kat ka bau jisu ula em. Nangkong na shabe lada manga mapi ngi kwa ban ngi la ban em ya ka jing em ka bau jisu ula em. Lada ngi kwa ban ngi la sha ban ya hok ya kalanti ka bau jisu ula ya ne banong no bangin kid hok ya gading pna ka ba ngi dei ban kid kumba kidu jisu nangkong na shabe ngi dei bandon ka jingyalong ka wei badu lada ngim don kana ka jingyalong ka wei badu dalele ngimla ban kid ya gading pna ka jingi ngimla ban im ya ka jing im ka ba jisu la im ban ngimla ban ya kita gedinjat ki ba jisu la ya
wala dangi yo I wala dangi tip han rai la dangim don kana ka jing yalong ka we badu dalale ngim la kumbau Jisu ong ka gospel pemata ka sngi nga badu kpa ngi yalong ka we bat kan ya kana ktin ka bau Jisu ong ka gospel pemata ka sngi nga badu kpa ngi yalong ka we ngi bon sin ngi la bani iru ka gospel jong Yohanes biang kalau nong ka bachipo kalau nong bachipo do khat ka balai po ya kana ka Jiu ong Jisu dei mata ka dau ka jing yalong ka we jong nga badu blai kapan long yang nga kapan la yang nga bangan im ya ka jing im ka bau Jisu la im kapan la yang nga kapan long yang nga bangan la ban kid hok ya ka ding na jong ka jing im ka junga lemda kumta ko han men ko para ngimla ban le ya ka ne kapor len kadai kapor ka balang kalabu na ka banta junga jung pi kapor len kadai kapor ka bau Jisu daladi ubu kerpang ya nakabanta junga bajung pi bangi day ban le yakane ban ya long ka way bat ublay ukpa ublay kun bat ublay man sim tangka naga jing ya long ka way jung ilang ba ki jing duwai jungi leng ba ka jing pulay jungi ya ktin ka jung blay leng ba ka jing snap ka jungi ya ktin ka jungu leng ba ka jing puson ka jungi ya ktin ka jungu leng ba ki jing len lade junga bajung pi kapan long yang ai pi bangin ya long ka way badu tang dak jing ong ke junga dak sintur ke junga dak ktin dak thalit junga kamla ban pelong inga dalale ban long ka we badu han rengi de ban le ken dak kam kumbau Jisu ong nga le ya ka e ka ba nga yo I ka ba pau le den mata ka daw manga ma piru ngilayo sneu ban ngi de ban le ngilayo sneu ban ngilayo I ya ka e ka ba Jisu la le ngi de ban le ya ka ne ka e ka ba Jisu la pen I yang nga ba de pi ko han men ko para den mata ka daw ha ka ne ka sngi nga khot nga were pi kumba utrai Jisu khot wer yang ngi manda ka sngi ngar nga khot nga were pi to ken manda ka sngi ngin pen lai kampor ha ka jing persang junga ba jung pi ban yelong ka we ba do belai kupa compare lada pidon ha kanu ka jaka lada pidon ha kanu ka jing trei ha kanu ka jing long ka junga ka jung pi an rei to ken ngin yang na ka ne ka jaka ka ba ngi shong menta nginom shong klik ti shu han reng ngin yang ngin persang karla kadiai ban yalong ka we ba do blai kupa ha ka jing duai jungi ha ka jing kan mau jungi ya ka karteng ka jungu ha ka jing puson ka jungi ya ka e ka ba ngilai I ka ba Jisu le ha ka jing em ka junga ka jung pi to ken ha ka na gisngi ngin ya duai to ken ha ka na gisngi ngin IT la de tang ka jing IT ka jungi ha ula ngila ban yalong ka we ba do ni kerpadio try bon Kristyan ngi unai boringi and your Jesus Christ nam lai jinam Tengin yang ngin pla la ka jong ka jinge ngange au blei kwa bran bor boro onong tau ka neng ka kindau para Jisu Christ kun ma barwe ju utrai jungi ya bra kun ma sim Bakhuid ya wala ka Maria Jesuti ya wa shala be na Pontius Pilatus la sana pnayu la ya la tebu la ya sibayap agus ni balai la mi par bayap ula kiu sabne song song blei kwa bran bor boro nang tawan pat besar bim bayap ngange hau mesim Bakhuid akabalang Katolik Bakhuid aga jinselok Bakhuid aga jumat pop aga jumi pat do aga jumi bom jukut amen laispa dripusa
ko han men ko para baga jingknya junga ba jongpi kan long ba pediang huna khmat ublei ukpa badan bor baro to try putting nya nik ti jong pi na kon ta ga jing ra ba ram ka tang jungu ka jingman to yigi ba balang ba khoi jungu baro ko wei try baka bor jong kane ka jingknya ko try ngi kerpat kan sait khoj no ya ka jinglong pop barem jongi bat kan penroi hangi ya ka jing em batamai bat ka jing em daw kris utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi to kan te la ki danut ki shall to try ngai utrai ublei jongi ka som hok ba ka te da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pan em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yemi ko kan rat ko pa ba khut ko blai badan bor bat bom jikut nama da ka jing sha jing et jong ka met me pandu bor ya ka jing len bas neu jongi bat me kan teu sha jrong ya ka jing mod jongi da ka ba me a ya ka hok ka sot bat ka bai nong jong ka leng ba trai jongi u Jesus Christ leng ba jong u ki angel ki aroi ka borom jong me ki hima ki dem mane bat ki bor ki knyo akhmat jong me ka beneng bat ka bor ka beneng bat ki seraphim bala kerku ki yamane lang da ka jinkmen ngi kerpat ai ba ki sur jungi ru kin ya so bat ka jong ki kat ba ngi penmana da ka jungi ro bas ngerit try to make it fine. Leng percaya sawada kaburam jombe. Osana, Osana, Torah you play shatro. Osana you play juno. And Yaro. Kaburam jami Osana, Osana Torwa you play shatro Osana you play juno Dashisha melong bukhoj ko try ka thame jong ka jingkhoj baro Namar katang ikerpat yame to pan khoj pan kantang ya kine ge jing terwa jungi dag bapha yaman sim jung me kom kam jer halor jungki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala kamon ngabha ula pediang ya ge jing sha shutom ula shimyok pu badagwai ngu yame ula kedia yu badulai hala gesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba nit na kabanta jongpi ha kaju kerkom endala layabam ula shim yakukuri badagbangu biang yame ulai hala gisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom chukut ya kaba enpenme na kabanta jong pi bat na kabanta ki babun na kabanta ka jingma pe ki pop tole ya kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngait Kata sin bagi bamdu deuku Bagi dina kane kakuri Dipenta kajing yap jong mengotrai Kadadu
Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bar kajing mi pat jung u ngi trwa hame ko tra yuk po jong kajing em bad ya ko kori jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyew yang ngi babit ban yang akmat jung me bad ban sakri ya me da ka bas ngeuret ngi kerpat ya me bangi ke bayo benta hakamet berkas namo kres ngi long ki ba lapanitali ka we daumen sem Bakhuid tokan mau ko try ka balang jung me ka bala priang hasatala ka pertai bato panjanaya ka ha ka jung e rangkat baru Francis ukpa Bakhuid jungi wolbad marwen yu bishop jungi ka kan hon ki bishop bad baro ki lengdo tokan mau ya sakri jung me atiar sing sadap iba mela khot salade na kanai ka pertai tai ba ma I ba long ka we badu kun jung me ha ka jung yap kum ka jung u in long ka we ru badu ha ka jung me pa jung u tokan mau lem ru ya ki henmen ki para shin rang bat kan thei ki baliothya da ka bakarmen ha ga jing mi pat badia baro ki balaklad no ha ga jing is nei jung me to pdiang ye ki sha ga jing shai ka kmat jung me to is nei yang I baro ngi karpat ye me barangkat bat kamaria thesati Bakhuid ka kmi jong blai ujesa Bakhuid ukorem jongka ki apostol Bakhuid bat baro gru khud ki balapen sung bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ga jing embom jukut bat begini ra bat pendon burom ye me daw kun jung me u Jesus Christ dau lembat u bad hau kan long hame u bleu pa badan bor ha gijing long ka we jong man sim Bakhuid baro ka borom bad gijing ro junam la junam amen kumblah hukum yang ngi daw nong panem bad kumblah hikai ngi daktin blai ngi not banong kok pa jungi ubah habneng kalong Bakhuid kerteng jume kanwan kahima jume kalong kamon jume ak kendeu kumbah habneng ai ngi mata ke jembang jungi kebahala keski batama bengi kerengkang jungi kumbang ngiru ngi ma ke belas new yangi badwad yalam ngi sha ke jing pensoi henry depan lai ngi na ke bas new to penlajeng ngi kerpat ko try na ke jing snu baro ha ke jing sbon jung me a jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing snei jume ngin laj barabor na ka pop bat ngin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi rangap khmelenti ya ke jing kermen Bakhuid bat ke jing wan pa jung nong panem jungi u Jesus Christ Namar ke jung me kalong kaima ke jung me ka bor ba ka buram jinom la jinom God right Jesus Christ me belong ha ki apostol jung me ka jing suk ngai pi ka jing suk jung ang ai pi wat pe je ki pop jungi henro ya ka jing ai jong ka balang jung me bada ka jing sabun jung me to aya ka ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubim babasan shar junom la junom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rangkat bat pi rengka bat phir o ngini atrai ka da ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bat pi Kukun lang bro to play, make it keep up per day. Tos ngos enay yangi. Kukun lang bro to play, make it keep up per day. Tos ngos enay hak mi kulong brod jong blay hak mi bukit noi ki pop jong ka perthei suk ya ki to ki basakhat sha ka ne ka jing khawai jong u khun lang brod kan rat song song ba ko madrong ko yeng chunga kan re shong ta ka ti ka masim chunga ya hi kamet bat kasna mo Chris kan ri bat kini lamingi sha ka jing embom jukut amen
Hak
ke jing Kristan ke jing balang ba ke jing long ke way ke jing ko try minang la su ban but ban em ke jing em ke ba me hi mala em ke jing em ke ba me hi mala hi kai ngi ba me hi mala ban ngi ngai boring ko Jesu be ko Jesu wan ra ma jumi nak banta ki tu baro ki bangla bu ha ke nai ke mas ko khoi Jesus kam bagi nai ke jing duai ke jing kerpat ni nak ma jumi ke saur long nak banta ki papang besutam bagi dia ke jing tia nak banta ki bodok bantai ki dia ke bang ke ding mabiang nak banta ki no pom ke telak bangun nak banta ka ri ka rai ke jingi nak banta ke jing sup ke chongka Jesus aku maju ke hingu aku maju ke ngedam aku maju ke niwan manai ti lani nang ai boring nang kersyani nang yai don rekat bagi kontrai Jesus ngai ti do dia la de ame Dong ini aduai. Ko try ngi kerpat watsha bakijin ai bakenja beneng jongme kin wanra ya kejing penrem ha kitug bapediang yaki namar me la ai ya ki kum kejing penkhia na kebanta kirungai jongme daw Chris utrai jongi amen yang ya kejing kerku bekerpang kejong utrai to ai bakishakri jongme ko try kin yo ya kejing ya da jong kejing it's bon jongme knang ba dak bakile ya ke babha ha kene ke perthei kin poisame ubabha tam daw Chris utrai jongi amen utrai don rainkat bat pi kabat piro le badan bor baro unkur ko ya pi ukpa bado kun badaman sem bakhod amen tole sup bade eat mar kliang isongo yau blei nambar 100% Ding pna donna ding baro payeng marwe basing ilbi don kumpa ding so ding im don lang kawe go ding batian go prek ngau tiang jing kit pi ba u blei to roi men sim gat ma itrim roi jampen bna jing jo ba krau ting bna gen tiu white lam usim ban joben real na jing long brow kum no utras use poverty one te last nam to second Buram hok pap rukun hamat sim Bakhuid balalang pa maningkong jumatar baraboy junam la junam amen and you try Jesus Christ la junam amen